Ym don uwei ruh u briew uba kot kat ka bor ka jong U Blei, namar u long U Blei uba khraw, uba la ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban ïathuh khana lyngkot ha kane ka por shaphang kawei ka briew kaba kyrteng ka Mrs Lim. Bad nga ngeit ba kane kan long ka jingkyrkhu ïa phi lada phin pule bad puson haduh ba kut ïa kane ka jingthoh iba lyngkot shaphang kane ka jingïathuh khana. La ong ba la don kawei ka briew kaba kyrteng ka Mrs Lim. Kaei kaba jia? La ong ba ka la long ka briew kaba bha bad sheptieng ïa U Trai kum u nongpynim jong ka. Bad ha kawei ka sngi la don ba khot ïa ka ban wan ïarap lem ïa kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar. Te katba ka dang leit shata, la jia ka jingbthei ka stove ha ïing jong ka. Kumta la ong bad ka khun rit jong ka ka la ïap noh hangta hi na kata ka jingbthei jong kata ka stove kaba ki ju pyndonkam ban shet jingshet man la ka sngi. Hapdeng kaba kum kata ka jingjia, katno ka la sngewsih eh, bym lah shuh ban batai namar kata ka jingjia. Shuh shuh la ong ba ar bnai hadien, kata ka la ïalam ba ïaid kai sa ïa ki khun shynrang jong ka arngut sharud jong ka duriaw. Bad kaba ka la ïalam kumta sharud jong kata ka duriaw ïa ki khun ka jong ka, uwei na ki u la jah bad la lap hadien ïa ka met jong u, ba la kyndat ïa ka jingat lung jong ka duriaw. Ka jingsngewsih ka la nang wan bad hangta ka la jaw ummat. Namar kam pat ngat na ki jingkhmat jong ka ki ummat kiba dang shu dep jia, la nang bteng kawei hadien kawei pat. Ka la long hapdeng jong ka umdum kaba khraw. Kumta halor kine ki jingshem jong ka, ka Mrs Lim ka la leit sha u pastor ban ïoh jingpyntngen, ban ïoh ïa ka jingïarap, ban ïoh kumjuh ïa ka jingïasyllok. Bad haba ka la leit sha u ka da ong, hato dei ka pop jong ka mo? Pastor u la jubab ba ki jingjia baroh ki long ban pynbha ïa phi keiñ, ban shu pdiang ïa kaei kaei kaba la jia. Kumta U Blei u la leh bha shibun ïa phi wat ha kane ka jingjia, bad u dang ïeit ruh ïa phi. Kumta namar da kine ki jingshem jong phi, ong u pastor, ba kine kiei kiei baroh phin sa tip kumno ban ïarap bad kumno ban pyntngen ïa kiwei ruh kiba shem kum kane ka jingjia kaba phi la mad. Paralok ba ïeit, kynmaw ba U Blei um dei ba u sngap jar khlem jubab ïa ka jingeh jong ngi. Um dei ba U Blei u shong jar jar, hynrei u kwah ban tynjuh, ban ïohi ïa ka jingngeit jong ngi, la ngi long ne em kiba ngeit skhem ha u. Kumjuh U Jisu, khnang ba un sngewthuh ïa ki jingjynjar jong ngi, u ruh u la wan khnang ban shah shitom namar jong ngi. U la wan ban mad ïa ka jingeh ha ka jinglong doh. Ki samla, ki longkmie longkpa, kynmaw ba wat ai ba ka jingeh kin long ka daw ba ngin jngai noh na U Blei. Wat ai ba ngin ong ba U Blei u la jngai na ngi. Kynmaw ba u don ha syndah jong ngi. Kumjuh lyngba kine ki jingeh bad ki jingjynjar ba ngi ïakynduh mynta ha ka pyrthei, ka long ba ngin nang ban jan sha U Blei, ba ngin pyndem, ba ngin pynrit. Namar ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong ïa ngi, phi lah ban shem na ka shithi Paul sha ki nong Rom lynnong ba 5 ka dkhot kaba 3 haduh ba 4 ka ong, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ka jingjynjar, da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah. ter ter. Bad kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem. Bad kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. Namar kata ko para bangeit, ka ktien jong U Blei ka pynpaw shuh shuh bad ka ong ruh ba kiei kiei baroh kiba wan jia ki ïatreilang ïa ka ban pynbha ïa ka jingim jong nga bad jong phi. La ngi pyrkhat khuslai, hynrei U Blei u tip ïa kiei kiei baroh. Namar kata to ngin long kiba ïaineh skhem ba la pdeng ki jingeh kiba ma nga ma phi ngi mad. U Blei un kyrkhu.